Try Jisu. Yarap yang ablay ha kene kapor. Ngayeng hang ne ban sami ke ketien ke chong me. Medon ke keti ke badan bor. Kaksang keti babahas sebun chong me. Kershan yang ablay. Yarap leng bau pai lang jeme bayok sengau basyak skor. Yarap iki ablay. Ra engi baro. Haka jingdon rengkat chong me. Yalam engi komen simekoy. Hameng ada IT. Hameng ada syangya. Nami ablay ngada pan kene baro. Haka kerteng ke BM. Bat ke badan bor ke jong try jong Jisu. Ubana Nazaret. Hallelujah. Hallelujah. Yaro yu try. So chisin para bangai pe. Ngas ngau yu belai bat ngai ngu yu try. Niyo kene kapor. Ban wan roa ban sam. Iki kubor ke jong belai. Hapadeng jong pi. Ka kubor kene kapor ke bakenta. Uman simbu ko yu ai. Kata kadai kalong syapang. Kumno pin job. Ika jing kuslai. Haka jing em jong pi. Kumno pin job. Ika jing siau si. Haka jing em jong pi. Kumno pin job. Ika jing jar. Haka jing em jong pi. Kumno pin job. Ika jing kau pi mat. Haka jing em ka jong pi. Kene ka kubor nga wan roa. Ban yuk ban sama padeng jong pi. Nga yawer. Bat nga kentu ye pi. Pelait ka por bakordor jong pi. Ban syak skor ban yuk sengau. Yaka ketin ka jong belai. Namar ngi syam ke jingkar ku. Haka ketin ka jong belai. Ngiyok mat ke jingkar ku. Haka ketin ka jong try. Ngiyok pediang ke jingkar ku. Lang bana ka ketin ka jong belai. Hallelujah. Ublen ker ku ifi. Ublay don rengkat lem. Haka jaka ke bapiton. Umen simakoi. Un pensyait bor ipi kene kapor. Kebakenta. Syuangan poe ni ke kubor. Nga ai kublay i ipi kelong kepa kelong kemi ki kon samla kan tebat chenrang. Ki hap ki baren. Uway puway baro. Haka kerteng. Keba imbat ke badan bor ke jong try jeng long Jesus Christ. Nga ai kublay i ipi. Nga pediang sengau bahai pi. Nga pediang i ipi. Uway puway. Dega jing i ke jong try. Dega jing i ke jong Jisu. Dega jing i ke jong belai. Haka ni kapor. Kebakenta. Tungin yuk sengau. Bat ngini syak skor. Ia ni ke kubor. Ke jong try. Haka ni kapor. Kebakenta. Kumeneng ong apedeng jong pi. Kumno pin job ike jing kuslai. Kau pi mat ike jing em jong pi. Pengapen yang nong riem ni kapor. Lang ban ike ketien ke jong belai. Lada don Bible hajan jong pi. Pila ban syem. Ban pulih ike ni kapor. Bahkan long ke jingkar kui fi. Sengap. Bahkan ike ketien ke jong belai. Kebaka ong yang nga. Kebaka keren yang nga. Kebaka keren ye pi. Haka ni kapor. Kabenta na ketien ke jong belai. Syaki Filipi. Saulonong. Kadekhat keban riau. Kikintin baki kitien ki baong kumne. Wat kuslai. Ya ke ai ru. Henry. Ha ke ai baro. Daga jing duai. Bat ke jing kerpat lem. Bat ke jing ai ngo. To pentip. Ya ke jing pan jong pi. Syau belai. Te kata ke jing suk ubelai. Bapalat ya ke jing syampang. Baro. Kan ri jai. Ken ya ki donut jong pi. Bat ike jing mut jong pi. Hau Chris Jisu. Menjur lang bat nga kene ke ketien ke jong try. Ya ong lang bat nga kene ke por. Amen try. Amen try. Amen try. Ublen ker kui fi. Ki don na preng jong pi ki long kami. Pi mat ke jing kuslai ke jing em jong pi. Pi kendu ke jing kuslai ke jing em jong pi. Pi siau kuslai ke jing em jong pi. Ki don na preng jong pi. Ki long kami. Pi siau jinjar men sim. Pi siau jinjar men sim. Pi mat ki jinjar men sim.
Pi kenduk ye ki jinjar men sim. Pi don ha pedeng ki jinjar men sim. Pi syam kum kena ka jingam. Ha ka jingam ka jong pi. Ki don na pedeng jong pi. Ki long kami. Pi kenduk jingak. Pi syam jingak. Pi mat jingak. Baga jingam jong pi ka don ha pedeng jong ki jingak. Ka jingam jong pi ka don ha pedeng jong ki jingelek ba ki jingak. Ha kena ka por ng ong pi. Kumno pin job igini jing kuslai ki jong pi. Kumno pin job igini jinjar ka jong pi. Kumno pin job igini ki jing ak ka pi mat ka jing em ka jong pi. Ki don na pedeng jong pi. Pi kwa ban like no ni ki jing kuslai. Pi kwa ban like no ni ki jinjar. Pi kwa ban like no ni ki jing ak. Bun sin pi ong ha ublai. Bun sin pi dua yo ublai. Bun sin pi pan no ublai. Pi ong yo ublai. Ablai. Pelait ingan ni ki jing kuslai. Ablai. Pelait ingan ni ki jing ak. Ablai. Pelait ingan ni ki jinjar. Kita ki jing duai ki jong pi. Nga ong pi kini ki jing duai jong pi. Ublai singau bah. Ublai chem singau bah kini. Duai kum ne kolong kami. Duai kum ne. Hau pi don ka jing kuslai. Hau pi don ka jinjar. Hau pi don ka jing ak. Duai kum ne. Ablai. Yarap yanga. Dengan yang yale igini ka jing kuslai. Ablai kershan yanga. Belai pengkubor yanga. Kershan bor yanga. Ngan yang yale igini ka jinjar. Ngan yang yale igini ka jing ek ka bangamat. Ka jing em ka jonga. Duai kum ta. Hau belai. Baik ke ketin jom belai ke ong kum ne. Wat kuslai. Haki ai baro. Haki ai baro. Daka jing duai. Haki jing duai. Lada ka jing em jong pi ka don. Haki jing kuslai. Lada ka jing em jong pi. Pi kenduk ke jing kuslai. Pi mat ke jing kuslai. Ka jing em jong pi. Ka don ke jinjar. Pi em ke jinjar. Lada ka jing em jong pi kenduk jing ek. Pi mat jing ek. Ka Bible ka ong ba. Ha pi mat kum ta. Wat pen kuslai ladi. Wat pen jinjar ladi. Kine baro lek bat rong haga kamera jong ka jing duai. Pendam ka jing duai. Pen red ila dia ka jing duai. Pen tip shoblai ka jing kuslai jong pi. Pen tip shoblai ka jing jar ka jong pi. Pen tip shoblai ka jing ak ka jong pi. Ublai ulak ban yarap ya pi. Ublai ulak ban kershan ya pi. Ublai ulak ban pen kop bor ya pi. Ulak ban pen syai bor ya pi. Ulak ban long ringkat bat pi. Ai bor ya pi. Upen syai bor ya pi. Pin yang yale yiki jing kuslai. Pin yang yale yiki jing jah. Pin yang yale yiki jing ek kau pi mat. Haga jing em ke jopi. Pentip syoblai. Namar ublai ukang persyak ya pi. Ublai udah kang persyak ya kita ki khon ki jong ya kita ki banget ki jong ya kita ki nongbot ki jong ya kita ki ba ik ki jong ukang persyak yang ai ya pi bangim dai ban ai jaka ya ka jing kuslai ya ki jin jinjar Nyim de ban ai jaka Jisu Quran naga gospel jang Yohanes kat sau kalanam dekat kepada kau ong wat ai jaka bahkan naga jingku slai kan penki eka donut ke jompi kan pen kuslai eka mensim ke jompi kan penjenjar eka jingem ke jompi wat ai jaka kan pen kurma eka jingmut jing perkat ke jompi
kan penjengai pi na kata jingat ai baru belai kan penjengai pi na kata jingat hau belai Jisu kum ni wat ki kuslai ni kadonot jompi Jisu ngai hau belai bat ngai hangaro ong Jisu ngai hau belai ngai hau Jisu abang iyo kadonot kata kadonot ke bat pek shoblai ke men sim ke ba ai tilot shoblai ke jingem ke ba shanyalot hau belai hau belai yo kadonot ke jonga hau belai yo kadonot ke jompi wat ai jagai ke jing kuslai wat ai jagai ke jing jar wat ai jagai ke jing ke wan ke jing em ke jompi ni dai ban yeng yale ikene hau pi yeng ban yale ke jing kuslai ke jing jar ke jing ke pi ma ke jing em jompi hau pi yeng ban yale ikene hoi le pi pek daladi yaladi pimla ban job iki pimla ban yeng yale iki na ong ipi wat pek ka bor bru jompi wat pek ka jing la ka jompi wat pek ka ta ka jing bam la ka jompi wat pek ye kata ka bor ka jompi wat pek ye kata ka jing bam la jompi la da pi pek ye kata ka bor bru jompi la pi pek kata ka jing start ka ba kanja bru ka jompi la da pi pek ye kata ka bor jompi pi du jing kermen ban job ye jing kuslai pi du jing kermen ban job ye jing ja pi du jing kermen ban job ye jing tengah ong pi wat pek ika bor bru jompi wat pek ika jing bam la jompi pek si ka jing krau ka jong Jisu pek si ka jing la ka jong blai u blai ong ngano me kun swat ye pi ngalong ringkat bat pi bat ngakloi ru ban yarap ye pi klem manga pim la ban le ei ruem ong Jisu habangi pentip isyo blai daga jing dua ngi pentip daga jing dua ngi pentip isyo blai ngi pan ke jing rap ngi pan ke jing rap ngi pan ke jing kershan ngi pan ke jing pensyat bor ngi pan ke jing isnai ke jong blai ngi pan ke jing phau troy ngi pan ke jing norkat jong troy ngi pan ye ke jalam ke jong blai ngi pan ye ke jing jak ke jong blai blai yo sia blai shashko unom e no dalali um e rang lifi hallelujah pentip e ke jing pan jong pi shoblai haba pidon ke jing kuslai ha pidon ke jinja ha pidon ha ke jing ha pi pentip shoblai ublai yo sia kata ka jing suk ke joblai kata ka jing suk ke joblai palat ye kata ka jing shampang palat ye kata ka jing shampang ka jofi kata ka jing suk ke joblai kan wan hiar kan tu haga dono jompi kum ka ka ba khoi kum ka ka ba small ka kum ka ka ba tengan kawan ra ka jing tengan kawan ra ye kata ka jing ngau tengan ngau bangat ngau hun ngau kiang ngau bang bat kan wan ra kata ka jing ngau sok bat kata ka jing sok ka jomblai kan tu hagi doknut jongpi bat ka doknut jongpi kan rijai jai da kata ka jing sok ka jomblai ngaong ipi ondala don kana ka jing sok ka jomblai ka doknut jongpi ki jing kuslai kin on la shu ban le try klik ka jing em jongpi ki jing jaro kin on la shu ban le try klik ka jing em jongpi ki jingero pin jak lot yake ka atiar ke bakrau ka atiar ke baklain ka atiar ke badan ka bor shisha kedai kene ke jingsuk ujisu daga don ka don jompi la don ke jingsuk ke jong jisu ka don jompi ki jingku slai ke bami na dujok ki jinjar bami na dujok ki jing ki jingele ka jing em obreu kane ka jing suk habaka don ka don jompi habaka don ka man sim jompi hapi ma ka jing em jompi ka dari jai
pi jingi ha ka jing suk ka jom lai kata ka jing suk ka jom lai bat kana kan jak kan da be ye ka jing kuslai kinom dan jaka ka jing kuslai lana sekat no pi kendu ka jing kuslai ro kinom dan jaka namar kene ka jing suk ka be ka jing kuslai ka jing suk ka be ka jing jar ka jing suk ka wan rate ha ka jing jok hallelujah yero try kata ka jing suk boleh palat ka jing shampang kan ri jai jai kai iki dok no jompi bat ka jing mot jompi kan ka jing suk ka jong jisu on da kala yo ban tu ka dok no jompi ka shen shar ka dok no jompi ka shen shar ka man sim jompi ka shen shar ka jing jompi ha ka jing suk ka job lai bat ka jing mot jompi kinom kurmar syo kinom ki palo syo ka jing suk ka job lai kan ya ban shen shar ka jing mot jing berkat jompi kan ri jai jai ka jing mot jing berkat jompi how try Jesus Christ ujisu ujiet ya pi daga jing e ujiet ya pi daga jing e ujiet ya pi haba ujiet kuwa ban ai ki jing ai jong play kilong ki bakordor ka jing sokai kumno ukran na ka gospel jong yonis khat sau ka khat ka ba arpunya ika jing sok ka chonga na ai ban nga eno ba pin yo mat pin sham pin don ro ka jing sok sim ke jong wat ki ku slai shu na ka no jompi lam ne ong wat artatin shu what shapting show nga la ai manga ye pi ka jingsok om de ka pertai ka ba ai pi jisu om de manga ba ai pi ka jingsok na krane kini ki ai ka ye pi ba pin yo tiep ba pi de ben tiep hanga pin yo ka jingsok ha ka pertai pin mat jinjar ha pertai pin kuslai ha pertai pin kendu jing tamba ike jing kuslai ike jing jar ike jing yang dagbas ngau shlor ban yang yala persya ike daga donut ke ba shlor daga ban sim ke ba ngau shlor ban diang ban persya ike yang ban yala persya what I jaga ngaong ipi pin job ike jing kuslai pin job ki jinjar pin job ki jing ka jing job pin job ki jing singau si rengkat on the period pediang ika jing suk ka job lai haka don job on the period pediang ika jing suk ka job lai palat ka jing shampang on the ka jing suk ka job lai kada ya ban ri jai jai ka don ka job da ka atiar ka baklai ba ka atiar ka don ka bor ba ada kada jing suk ka joblai kada ya ban ri jai jai ke don job kan tuj kum ka ka ba khoi ka ba bang ka ba tiang ke don job kan tuj ke don job daga ka jing suk ka joblai kan pin job ke jing kuslai daga ka jing suk ka joblai kan pin job ke jing jar daga ka jing suk ka joblai kan pin job ke jing ka pi mat ka bi kendo ha ka jing ke job daga ong pi Bible ka keraning IP. Ka ketin ka jomblay ka keraning IP. Wat pen kuslai tadi. Wat kuslai ki AK baro. Henry haki AK pendam ka jing tuai. Bu ka jing tuai. Penret ialah dia kamar tuai. Haba ka jing jompi ka don ka jingket ka makia. Pret hau tuai. IT hau tuai. Shangia hau tuai. Kumno shekri jomblay ukuran. Petros ke badingkau. San lanong nakot ke ban niau da ke ba bread halor jong ike jing kuslai jong pi ike jing jar ke jong pi ike jing ke jong pi ike jing siu si ko pi mat ke jing jong pi bread halor jong ba pin yo tiep ba pin tiep unong sumar jong pi unong da ye pi
unong yalam ya pi udai u Jesus Christ unong penem nang suspa jangan jampi you know try hallelujah ko ken men ki para kilong kapa kilong kami ki kun samla kan tebe shenra ki jing kuslai kim de ki jong play ki jinjar kim de ki jong play ki jing sio si kim de ki jong play ong ipi ki jing kuslai ki jinjar ki jing sio si ki wan na kan tu jong wat ai jakai kine wat diang ye kine ka jing suk ka jong play ai bakan yo ban shin shar ka jing em jong pi ai bakan long ha ka jing em ka jong pi kene ka khubor nga wan ro ani ka por ka bakan yo ban sam ha preng jong pi ublei de kar khui pi ki bi yo snyao ublei loran khat lembat pi ki bi yo snyao ublei na yarap pi ki bi yo snyao ngek bai ne ka tin ka jong blai ngai le di ngai yo mat jing ka ko pi ru pi yo mat jing ka ko ka tin ka jong trai ka ko ban tuai nam ta jong pi ka ne ka por ka ba kan ta ka bi yo snyao dai tuai trai jisu yarap ipai lang jeme ba sha skor bi yo snyao ne ka khubor ka jong me isnai ki snai ki le isnai ki ko trai ko pa be ka jing suk ka jong me kan ri jai ke donut jong ki bat ka jing mot jong ki ha me ko trai jisu bat musim khoi ya rap ye ki kershan ye ki persyai bor ye ki ha me ga it ha me ga shania na me able ga pan ki ne baro kertem jisu amen you know try ublen kan khoi pi nyen si kan do awai pat ka por anda mun sim khoi ublei ai biang ki khobor ka bangaya ban wan ra ban sam peneng jong pi nam ta ka bram jong plei